Habadon ki election ki general election stage po Assam lada haka MDC election, MLA election, MP election ki don ki briu jungi nang ne na po Meghalaya ki balik canvas election na kabanta ki party na kabanta ki candidates ki badon stage po Assam hi kum ki national party kum ke Congress kum ke BJP bat mentas ke NPP ki don ki party jong ki sete bat ki don ru kandidat jong ki sete te ki kembriu hi nang ne na po ke jela jungi ki bade ki khasi penar balik hiar sete bat de ki ne ki khasi penar jungi kiba ong kiba penbor ya ki briu jungi ki besong ki basak sete ban thebut po Assam Chairman Jong Kahinyutra Borders Dispute Redressal Forum ubah si sungong ha kajing kendu obat kilar pathai khubor ulayat ho bawat la kajing penbe ya upur usam jong artli ki jela kata hapding ki jela Meghalaya bat Assam kampat biang ka forum kalashim karai ho arjar arphuai baro ki khasipnar kimdei ban thep vote ha Assam lada ki wan ban pinbor ha ke election lada amdan upur usam Henry ubah si sungong uloong bawat la kila dep ban shim kata karai ban sangi thep vote ha Assam Henry don katto katne ni ki khasi penar ki bade ki lengyong ki ba pension banlet yalam ni kan bas election na kabinta ki kirtong jong ki party ha election ha Assam ban pension tha vote ki pajba khasi penar uloong ba ka forum kampirsha ya ka roi kapar Henry ka badon kam kalong ban tilli khasi penar bat kimdei ban ngob ha ka jingsha pinbi ha ka election na Assam ka ba ki wanra ka roi kapar tangpor election ni nagaliang ka hanyo trap border dispute redressal forum HBDRF kumba piliu imo nakapor skapor ba ngiyeng ban yakren bat ban yale hagajing yedei bat kane ka kamput kamsam kamtam hagajing yedei bat ka block 1 block 2 te menta ka sngiru nakadaw kajing dawa coba palat jong ka kam ngingin ban se ya gaban ya kendu kumne bat kidang donru ki para members jungi ki bomla ban yepoi hagani ke por ke bobiang ti nagaliang kejunga ko mu chairman ba di spokesperson jungi ba Thomas Pasa nyedon lang hangne nagabenta ban ai yagani ga press release ti ka ponyi ke ba kamat ni ke ba ngingis don kam nagaliang ke forum ban pensngeu syabaro ki khun ke bri hunyo trap kamtam yagi pardok parasnam ki basong ki pasa ciki jaka kaput badru ki basong ki pasa sepok blok 1 blok 2 kalong kani ba kumagali i nakapor skapor habadon ki election ki general election stage po Assam lada haka MDC election MLA election MP election ki don ki briu jungi nang ne na po Meghalaya ki balik canvas election na kabanta ki party na kabanta ki candidates ki badon stage po Assam hi kum ki national party kum ke Congress kum ke BJP bat mentas ke NPP ki don ki party jong ki sete bat ki don ru kandidat jong ki sete te ki kembriu hi nang ne na po gejela jungi ki bade ki khasi penar balik hiar sete bat de ki ne hi ki khasi penar jungi kiba ong kiba penbor ya ki briu jungi ki besong ki basak sete ban thebut po Assam te kene kalong ka kata hadu kata-kata ya kejing yede bakani ka kampen put baik sam badru kalong ru ka ba persya ya karai ki jong paj ba kai te lengba jong kene ka khubor ngi don ban pensngeu syabaro ki pardok parsnam ki jongi ngam kwa ban jer kerteng hangne Henry ngatharai ba marsen yo iya kene ka khubor ki ken setip hi ki lani mano kita ki balik lani kita ki balik hagajing ide bakani ka kam te ka baar pat ngi don pat pensngeu ba nadu ka khan riu tarik jong benai April jong ko snem hajar rpw ngiladep rai hakador bar ka balong hangte hepo mukro ban pendon kam da kata ka non cooperation movement bat ka karbi anglong Assam badru haka meeting kajing yalang paj ba kabalong haga laiterik ubnai mi arhajar apeusan hang tepo jowai hang taru ginak perskem biang ye negarai katakan non cooperation movement jungi bat haga jingyelang kabalong khatsau terik ubnai feb mentau sunem
habaratu ngilarai ban boycott ya ke election MLA jongga jela Asam kaban salong kendai tarik mentau snem badru hadin gani kajing yalang hi jong ki pai nong song snong jong ka elaka labang nang pelut dan ni kata ka elaka labang nang pelut blok 1 kilarai biang hagajing yalang ka bakila penlong ka santerik ubnai march mentau snem kilarai da gawe kesur ban boycott biang ya kane ke election MLA mentau snem te kumar sipun kan mau la arteli ke election ngila de boycott kabaning kong kadek election MEC ceki ki ong member autonomous council kim ong shu kum singi member of district council kum ta ter ken te ya kane ngila de boycott kabar pade ke election MP ngila de boycott ting la rai ban boycott sakane ka election menta kabade ka MLA election kabalong ruk election ka ba don kambha ka ba kongsan baha te lengba jong kene karai ke jong pajba ngi don ban ong ya kini ki paradok persnam jungi lari ki don hakano kono ko partiru kede ban sneu thu ya kene baka tege jaka kadang dei hapadeng gejing ya kaja kaput bat na lor ka niru ki briu ki khasi penar jungi klade boycott election bat kim kwa heru ban leksi mentah ka election jong jela Asam ho ngem la ban len mo wat lada nyirai ma kenaru kidang don hi kita ki we ki ar ke lang yong kuma ong tu jir wai lang yong ki don hi haman ka kenhun ti kene nyim la ban lai ti leng ba jong itu ki lang yong ki bami na ka kenhun jai mriu jong hi kini ki sayok lat keng ti henrei kini ki paradok persnam jong nang ni ki dei ban skeng thu halor kene bat ki dei ban burom hi kene ka rai ka jong babun balang ba kim dei ban lech te ban penship ya ki briu jong hi lan ni ban ong ye ki briu jong hi ban penshoi ki briu jong hi bakin lech te wot sete bat ka baar ni don ban kentu hi ya ki paradok persnam jong hi baro kamtam kito ki bang ong benne ki ba sneu thu pakla ka baning kong hi ka de de gejing pendik ka baar pat de de gejing penting jong kini ki nong karbi keng badon supo Asam te kum ong ka ketin mo ya ki briu ki batngan ka kepo bat ki briu ba biek kesuk ban pengop kesuk ban penbi te ki briu jong hi menta kelong hak kata ka sistem lani hak kata ka jing te de ni ka daw ba kini ki we pat ken hun jai ben riu na ka benta ban yo kam try ka ni ka jaka na mar ki sneu thu ba ban yo kam try ke blok 1 ban blok 2 kelong ka ba ba ya ki hadu kata lemda ki yo ban pendon kam lagi briu jungi jin lada ki yo ban pendon kami ki briu jungi ban pengej ki briu jungi ban kok ngui ki briu jungi bagi briu jungi maki ken ong baki kwa ban lech Asam satang kata he bagen yo ke ni ka jaka de ni ka daw menta haki por dep kum no gile kecing jian lu senam arjar ter ngai keren ni ketan ke por hadu arjar khan riu khan jeu kumno kile palat bani ki marat kamut ban be no yingi keng nemar baki Asam ki don kam de yigi briu ki don kam yigi jaka phi te haba menta kim la shu ban be te ki sa phon ki sa pa ki sa ayun okay ki sa pen bek no keng lamba kita ki skim berit beria ki development kum ta ter kumbang yo iba haka ladang apa kala khat para terik mo khat para terik jong bna fet UCM juga karbi anglong tuliram ronghang mulai hiar ceduk support snong lamarang ban pelong kata ka mass joining program bar ka baar pat de dang ha kane ka pratarik ledangam klet mentau benai march udang hiar support snong muriap menu kampat judon kum kata hendrai hakum kane ke por ngiyo iba wat UCM juga karbi anglong ru ulai hiar support kita snong penar na ka pentaban pon ban pak ban kejo di priu jungi ke te nakaleng jungi kum ko forum kumbang ngeli railang ngi kentu bat ngi kerpat bara ke cukup poru siau ban ong bang ngi baham ru ye phi ki kasip nar jung gi bachong basa chu blok 1 dalile ru phim dei ban ngop ha kata gajing penbek jong ge pat ken hurjai bedre ko oi ka roi ka par ngi don kam tang ba kumba long menta karo ka par ayu kata ka bawan tang ha hachwa ka election ke ngi dei ban sneu thu ye kata ngi dei ban sneu thu namar ba kumba long menta ngi kita gi bachong basa ke cekah kaput bar kham tam po blok 1 haga jing sisa nyimdai bani simenta hakinuk election ro namarba nadu bangilalong nong India ngisulong tang kita nginong penjob election te one election me khali yarung ye thep one election Asam rung ye thep tang bahadu menta upur usam ro pati kena kita garoi ke parley na ye keren te haga jing sisa barkani ga mat lani ga nege jing le jong ka sarkar hi kapen bor yengi ban boycott ye kene election ti hasaka we ka mat ke ba nyingi la dep ya keren menne mo ngali kendu bat ki arngut laingut kita di advisor ke jungi bat ke jungi keren jungi galong ba hadin kata ke jing sim sting pelat jongga sarkar Meghalaya namar ku belong menta nadu usnem arhajar RPOR
arjar peulai District Council keledep reunification ke lokal bang na pelut kumang keren skepor ladep aisanat iu acting doloy ladep aisanat ku he snong ru ne hadu mentaru kemut ba kasarkar mi kalia kampar itu ini ke snong kane gade go we ke jing ka bakong san bah te dene ga daw ba kasarkar mi kalia kam itu ini ke snong kami sibun ba ke jing Kibriu jungi hadu menta kim yo iki epics kim yo iki adhar kim yo iki bar certificate kim yo iki sidul trap certificate bat ki kane ka bapen keluar marjing mut bahai kibriu jungi te denen ne ga daw ba ngina ke por ngila dep ai kata gajing thok ka babiang chaga government pet kat kung ka procedure ya ki sidul states mo te sisin ki snong ki thau ke itu daga District Council UBDO de ban recommend no but under de recommend UBDO komut ke sarkar me khalia ga de ban itu no ken ban enroll no ken gitu ki snong baro ban yo ta village code par kumta ter te hadu mentaru komut ke sarkar me khalia kampat le te kane ga de ga be ki jinge but de ne ga daw ba ki briu jingi kim yo ga ta ki kot ki slaw asa usuk bha ban pen bet usuk bha ban pen ngop te de ne ga daw ba ha ga jingi de ba kane ngila ai ga jing tho je government te ka government hadu menta kampat le ai om tangi jing tho mar khmat ka sarkar ngilep ya keren ngilep ya kendu bar chief minister ngilep ya kendu bar ka sarkar lu ngilep ya kendu re hadu mentangi padio kata ka respon ni eru hadin nang tangi lapan la arsin kata ka respon ayu government kalale re ya kata ka jubab ru ngingim yo te dene ni ga daw ba mentar ka leng jonga kom sherman ngalawan sene ban ya kendu bar kini gi nong yalam ge jungi te ka e ga jing ya keren jungi menta ka long ba setang ban perlong de jing ya khi setang ban perlong de jing ya khi ngamar balai ba dak lenti ke bejajai ngeledep yai kumbang ong do menni nadu arajar ka kendai ngel form yang ni forum jungi ngelai lenti klaim song thai kumba pi press media barok ke beri nya trap ru liu i ke ni jing le jungi te omdan lat su do kombe tang ba yemen tahi na ka liang ke jungi na ka liang ke jonga nyimpat la ban rai le nyimpat la ban ong ha ka no lenti ke ni khi tang ba ngi le nenga ngila pen sisha ba la da kumno ni ban se ban penlong nok de jingi ki ha jingi de ba ka kam tat hadu ba ka government kan sa ai ka ta jubab kai ubalah menta te negaliang District Council hi JHADC mo JT Hills Autonomous District Council nang kong hi kal ai sanat swayu acting daloy uprolin semayang hadin gani kamut balapan im ya ka ilaka mo te la ai sanat no ya kumba RPO ligi sinong na po JHADC bat menta Pi seti kubang ong duduk menemo ki don ki snong ki basak penting bat ki don ru ki snong ki basak pendik de ne ngi daw hadu menta ki dang don gitu ki we ar la ki snong ki ba mar jan bat ki snong kar bi kim nur reban apply sanat he snong sene po GDC kan ne gede ke we ki jing e te menta ki la don hi ki ba apply te tharai hadin hagini kita yo baladep ka don ka session stage po GDC te hadin kan ki session kin sa ai sanat igini ki snong ki ba dang ayu ki ba dang apply tomai ro Igini ki epek yang bagi don ke epek cha asam ta kadau kim patla ban le ke epek sinis po me halaya pi yamentahi hapok lai sau teligis nem ngelepen triang cepo asam ru kidang bun ba hi bom don epek po me khalia ru kidang don hi namar ba asam ngem trek se me khalia pat ngimio de ne gini kadau re mentana kadau jing dawa jong kakap le school na duk kena gi ba kelas 1 tur lepan adhar klem epek nang no ni adhar Pi den ka daw menta ba kumang ong menni leng ba jong ngani jing dawa jong ka mo balik belaru ki pan epik balik school ru ki pan epik ki pan adhar te ki briu jungi kem la ban sha pi den ka daw ba ka bu jing yang ki briu jungi ke te kumalong menta ki to ki barang la ban sha ki dang ya sha ki bepli ba ki to ki la ban sha te don ki ba mut ban le sa asam ni macam ya di bomding nong India mungkin kuno ita ki juga Pi lada ngiakran nya kata kalong ba ya du kata mo namar menta ya ga identity ba pura jong briu labes no hakikot isla om de shu babes hakata ka jinglong tradisional bujung u ya ka ba la pun hangto la kha hangto la dong long do long snam hangto tinggi tip hi ba ki briu hang te hi de khasi penar identity jong tina dong sedong tin de lek reti ke dustur ngim la ban len tang bala da yai pada kata proses ke balang bagi kot kislate kin salong nong we no ge kin long kum nor kum do kum kita aliens ki bahap na beneng dengan kin ya rai kum no ge sarkar tang katai tapin aju jon em video